To ha kane ka sngi nga wan biang ban ai kane ka jinghikai. Bad mynta ka sngi nga don ban ai khublei ruh ïa phi kito kiba sngap lyngba ka online ïa kito ki jingïaseng kiba ngi pynlong ha ka sngi Good Friday, Saturday bad Sunday. Ngi ïoh saw tylli ki jingïaseng, ngi ainguh ïa U Blei ba don napdeng jong phi kiba attend ïa kito ki jingïaseng lane phi wan lang hangto hapoh Meadow Grande Hall ha Jaïaw. Don ruh napdeng jong phi kiba khlem lah ban wan, hynrei kiba duwai, kiba ïarap lem ban ïasaid bad kiba peit lyngba ki online stream jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïohi ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha kine ki jingïaseng kiba ngi long, ka jingkyrkhu, ka jingïadei bad ka mariang, ka jingïadei bad ka jingdon ryngkat, ha ka jingïaroh jingmane bad kumjuh khamtam ha ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïohi ki briew ki ïawan bad ngi sngewnguh ïa U Blei ba katto spah ngut ki briew ki wan hapoh kato ka jingïaseng. Te nga ai khublei ïa phi lada phi sngap ïa kine ki jingkren jong ngi ruh man la ka por. Te nga ai jingmut ïa phi ba phin ïai sngap, leit jingmut. Ai ba U Blei un nang kyrkhu ïa ngi ba ngin nang lah ban bsa ïa ki briew da ka ktien ka jong u. Bad nga kren nangne da ka jingkyrkhu ïa kito baroh kiba ju peit. Nga ïohi mynta ki la sdang ban nang ïa bun biang kiba peit ïa kine ki voice message. Nga ai khublei ïa phi ba phi peit bad nga ngeit ki long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim jong phi. Phi lah phin dei na kano kano ka jaka, na kano kano ka balang, na kano kano ka jingshakri, ne phi lah ban dei ki bym long Khristan, ne phi long Khristan ruh, ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te mynta ka sngi ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi. Lehse ka dei kawei na ki Salm kiba nga ngeit ki briew kiba bun ba ki shu, mut ban ong ki shait kham pule ïa ki. Bad don napdeng jong kiba pule ruh kiba don napdeng ka jingeh ka ai mynsiem ïa ki. Kiba don napdeng ka jingïaleh jong ka jingim, ka jingsheptieng ruh ka ai mynsiem ïa ki. Kane ka Salm ka long kawei na ki Salm kiba nga ngeit ka long kaba ki kham tip ki briew ïa ka kylleng ka pyrthei. Te ngan pule kane ka Salm kaba 91. Ngin ïa peit ïa kane ka Salm kaba 91. Lehse kane ka Salm kam da long clear ha ka jingpule jong nga la kane ka Salm ka dei ka jong no. Namar ka Salm ka jong u David ka khlem thoh hangne. Te nga la wad ruh te ngam tip la ka dei ka jong u David ne kam dei. Hynrei ka Salm kaba 90 ka da kren shai ba ka dei ka jingduwai ka jong u Moses. Hynrei ka Salm kaba 91 ka khlem don jingthoh. Te ngan shu ong beit u nongrwai Salm uba thoh ïa kane ka Salm u dei u briew uba don ka jingïarap, ka jingïalam, ka jingpynkhih kaba na U Blei. Namar kane ka Salm ka kordor haduh katta katta. Bad ngan pule kane ka Salm bad ngan kren syndon namar lada ngan pule lut baroh 14 tylli kine ki 16 tylli ki dkhot. Ka don 16 tylli ki dkhot kane ka Salm kaba 91. Te ngan ym pule lut ïa ka naduh sdang haduh kut namar ba ïoh ka slem. Nga kwah ngan pule ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne. Uta uba shong ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Kane ka dei ka Salm kaba lehse ngan ong kumne. Namar lada phi sngewthuh ïa kane ka dkhot kaba nyngkong, ka la suk ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane ka Salm baroh kawei. Phi, nga kwah ba wat lada phi la ju tip lehse kane, hynrei ngan pynkynmaw biang ïa phi. Phi, ïa kine ki jingkular baroh kiba don naduh ka dkhot kaba lai, mo, kumba 14 tylli ei ei ki jingkular ki don ha kane ka Salm 91. Ki jingkular ruh ki dei kiba khraw. Kumba 14 tylli, hynrei ar tylli ki dei ki nongrim jong ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Don ki briew phi pule tang ïa ki jingkular, phi khlem pule bha pat ïa ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. lada phi pynbiang ïa kitei ki dkhot kiba nyngkong bad kiba ar, phin ïohi kine sharum 14 tylli ki jingkular kin treikam ha ka jingim ka jong phi man la ka sngi. Te nga kwah ngan pyni ïa phi ïa ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, namar nga kwah ba phin da shai. Phi i ha kane ka Salm, ngan ong biang ïa kane ka ktien, kine ki 14 tylli ki jingkular ki jong U Blei kiban jia ha ka jingim jong phi, ka dei ba phi nang ban pynkohnguh ïa lade ha ka dkhot kaba nyngkong jong kane ka Salm kaba 91. Kata ka dei, ka don ka condition lane ka kyndon, ngan buh da kata ka ktien. Ka don ka kyndon, ki don ki nongrim hangne, ar tylli ki nongrim. Kaba nyngkong ka dei ba u ba rwai kane ka Salm u ong, dei tang kita kiba shong ha ka jaka kaba rieh jong uba ha khlieh tam eh kin ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Phi i, tang kita kiba shong ha ka jaka kaba rieh jong uba ha khlieh tam. Phi i, kane ka ktien ne kaba kren ïa ka jaka kaba rieh, nga kwah ba phin ïohi ba kane ka jaka kaba rieh la kren haduh kumba katno, la kren haduh kumba saw sien ei ei ïa kane ka jaka kaba rieh ha kane ka Salm kaba 91. La pyndonkam ïa kane ka jaka kaba rieh kumba lai ne saw sien ha kane ka Salm. Te ha kane ka Salm ka don kane ka kyndon kaba ong, uta uba shong ha ka jaka kaba rieh jong uba ha khlieh tam eh. Phi i, ka ktien shong ha ka ktien English ka pyndonkam da ka ktien dwell. Ka ktien shong ka mut ka dei kaba u briew u da don por ban pynlut por. Lada u shu ïeng ka mut u kyrkieh. Hynrei lada u da shong ka mut ba u ai por kaba kloi, u long relax, nga buh da ka ktien. U da sngewtynnat ban shong hangto. Bad kaba shong barabor ka kren shaphang ka jingtngen, ka jingjai jai bad ka jingdon por ban shong hangta. Lada wan ki briew kiba rung ha ïing, kiba wan donkam lehse, phi ong shong, shong khyndiat, phi ong, hynrei uto ba wan u ong em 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 lei lei, nga kyrkieh, ngan shu ïeng, ngan shu ïathuh ïa phi tang ïa kaba donkam bad ngan leit noh. Ka mut lada um treh shong ka mut ngan ïathuh ïa phi dei ba u kyrkieh. Hynrei lada u rung phi ong shong, u da shong, u da dih sha, u da ïakren, u da ïathuh ïa ka jingdonkam. Ka mut uto u briew u da pynlut por, u da sngewtynnat ïa kato ka por, ym dei ba u wan tang ba shu donkam bad ba u kyrkieh. Phi i, kata ka dei kaba ngi shait kam kynti mo ïa kine ki dkhot ha ka kitab Salm. Kane kaba 91, ban leh aïu ba un pyllait ïa ngi na kita ki jingshang khawiah jong u nongriam ter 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 kumta. Phi i, nga kwah ngan ong ïa phi hangne, kine baroh ki jingkular kin treikam de ha ka jingim jong u briew. Hynrei kaba eh ïa ngi ka long katei ka dkhot kaba nyngkong, hato ngi shait don por ne em ban shong ha ka jaka kaba rieh jong uba khlieh tam eh? Namar lada ngim don por ban shong, sngap ba, lada ngi kyrkieh, phin ïohi kan ym da jia kane ka jingkyrkhu sharum. Phi i, U Blei u dei U Blei uba sngewtynnat, uba ha khlieh tam eh, ong ka Baibl, uba don bor halor baroh. U buh kane ka nongrim, u ong dei tang uta uba shong, ka mut tang kita ki briew kiba kmen ban ai por, kiba sngewtynnat, kiba don ka por kaba kylluid ban shong ha ka jingduwai. Ka jaka kaba rieh barabor ka kren ïa ka jaka jong ka jingduwai, ka jingmane, ka jingpynlut por, ba phin pule Baibl, ba phin ïakren bad U Trai, ba phin shong ha ka jaka kaba rieh, ba phin da kmen, phin da rieh hangta, ba phin da shong. Mo, kane kaba ong ka jaka kaba rieh, ka mut kaba bym don ba tip, kaba bym don ba ïohi, kaba bym don ba ïohsngew. Phi i, ka jaka rieh barabor, haba pyndonkam kane ka hiding place, ka jaka rieh, ka secret place ong hangne. Ka dei ka jaka kaba ngi rieh noh na kiei kiei kiba kane ka doh ka pynbun kam. Phi i, phi i, hangne ka dei kaba eh bha ïa kane ka pyrthei jong ngi mynta. Namar ka Baibl ka ong uta uba shong ha ka jaka kaba rieh. Ka mut ba ngi dei ban da ai por ban leit rung ha kane ka jaka kaba rieh. Ban rieh Mo, sngap hap ban ri na kiei kiei ki jingpynwit jong kane ka pyrthei. Ban phet mo kumba phi long ha ka por phi ïaid surok ba shit sngi. Phi ïoh rung noh ha kano kano u dieng ne, phi rieh tngen ha uto u dieng ne, phi leit rung noh ha kano kano ka ïing nangta ka tngen. Dang ha kine ki sngi nga leit sha Guwahati ka dang ka jingshit kaba la palat. Nga leit rung noh ha kawei ka mall hangtei ha Guwahati bad nga ïohi hangto ka don ka AC. Nga tngen hangto nga dih sha nga shong nga da long relax nga jah noh kato ka jingshit baroh. Ngam kwah ruh ban mih nangto namar shabar ka don ka jingshit ka rang. Te ka long ha kata ka rukom haba ong shong ha ka jaka kaba rieh ka mut ngi phet noh na ki jingshit baroh, na ki eriong baroh, na ki jingpynkhih baroh, na ki jingkhuslai, na ki tension, na ki jingbun kam, na ki pressure jong ka jingim, ngi phet nangta bad ngi ai por ban shong ha ka jaka kaba rieh jong U Blei. Kane ka jaka kaba rieh kaba kren ïa ka jingduwai kam dei ka jaka kaba phi hap ban kyrkieh, ka dei ka jaka kaba phi da tngen, phi da suk haba phi ïoh shong hangta. Ka long thik kumba phi phet na ka jaka kaba shit bad phi ïoh rieh ha ka jaka kaba dum. Hangta phi tngen. Ki don ki lyer kiba pyngngad kiba beh hangta. Bad nga da kwah ha kane ka por ba ngan da pynshai bha. Namar kane ïa kine shirum ngam donkam ba ngan da kren bun. Nga kwah ngan da kren bun tang ïa kane kaba nyngkong bad kaba ar. Phi, haba ong shong ha ka jaka kaba rieh, ka kren ïa ka por kaba phi pynlut por ha ka jingduwai bad U Blei. Phi, hangta ngan ong ïa phi. Ngan kren ïa kane kumba ka long. Baroh te nga ïohi ki briew ha kine ki por, khamtam lei lei ha kito ki por ba don kito ka Covid. Mo, ynda ka la wan kito ka Covid, nangta de ka government ka la ai order ba dei ban deng mask, nangta ban rieh ha ïing, ban ym mih sha surok, nangta ban, mo, ban restrict ïa ki briew kin shong noh ha ki ïing ki sem, ban ym ïakhleh bad ki para briew, nangta de ka wan ka jingsheptieng, nangta de la nang ïap briew, la bna shito, la bna shito, la nang ïap shito, la nang ïap shito. Ngi la poi ha ka jaka kaba ngi tieng bad nga shait ïohi ba kane ka Salm kaba 91 ka don lut ha ki status baroh. Ym ju don shuh ba buh ki dur ki dar kiba itynnad jongno jongno, lehse ki actress ki actor, ym don shuh. Ym don shuh ba buh ki ktien kiban, mo, kiban pynsngewtynnad ïa ki briew, da kiban entertain. La kut lut baroh khoit namar ynda ba ka jingtieng, ba ka jingleh ka wan da kato ka Covid, ki briew ki kynmaw tang ïa kane ka Salm kaba 91, kata ka long ba un tap da ki thapniang, un buhrieh na kata ka jingïap khlam, kan ym wan na kata ka jingtriem jong ka jingsheptieng, na ka jingtriem mynmiet, u khnam ba hiar mynsngi. Nangta na ka jingïap khlam kaba, mo, kaba ïaid ha kaba dum lymne ka jingpynjot, ka pynjot mynsngi, ka mut, oh, phin peit hapoh kito ki status nangta ki briew ki la phah ki message tang ïa kato beit. Kut ïa kito ki dkhot, balei? Namar ki ïoh jingtngen nangne. Hynrei sha ngan ong ïa phi ïa kane ka por. Te ngin ym leh kumta. Ngin ym leh kumta. Nga kren ïa phi kiba long normal ha kane ka por ba kynmaw, ngin ym shakri ïa U Blei ban phet rieh tang ba ngi tieng. Te ngin ym shim ïa kine ki jingkular kiba don hapoh da kaba ngi ïaid lait ïa ka dkhot kaba nyngkong. Phi lah ban ïohi ba ki don ki jingkular ba U Blei u ong, ngan kah ïa phi, ngan, mo, ha syndah jong phi 1000 kin lon 10,000. Phi, kine baroh khoit ki long, kin ym treikam. Namar ka nongrim ka dei beit tang ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ïa kaba ar ngan sa kren, hynrei nga kren tang ïa ka dkhot kaba nyngkong. Ma nga ïohi kane ka dei kaba eh palat ïa ki longïing longsem. Khun kim treh ban shong ha kane ka jingduwai. Phi khot lang shi ïing shi sem ban ïashong, ban ïarwai, ban ïaduwai. Ym don ba treh. Mo. Bun ki don la la ka kam, hynrei peit pat ïa ki kam jong ki kiba ki donkam. 5 baje mynstep ruh ki khie ba ki hap ban leit. Te teng da don exams ki hap khie dang 4 baje mynstep ki khie. Hynrei phin ong ale ngin ïa duwai, te ym don ba treh mano mano. Namar balei? Ngi shu kwah ba ngin pynlong ïa U Blei tang u nongïada jong ngi, tang u nongïarap jong ngi, tang u nongkyrkhu jong ngi. Hynrei ngim don por ban shong ha ka jaka kaba rieh jong u. Tharai ha kano ka rukom phin ïohi ba kine kin jia. Nga ïohi ki ïing ki sem ki bym ju don ka jingïaduwai lang. Nga ïohi don ki briew kiba shu beh beit. Beh ïa ka skul, khie dang step, treikam, pynbiang, pynkhreh kot, pynbiang ka tiffin, pynkhreh ki khun, leit on skul, paidbah sha skul. Mynta lei don ki skul kiba long dang 7 shiteng, la hap mih na ïing dang 7 baje, mareh jong ngi. Bad nangta dep baroh shi sngi mareh, leit ka kam ka jam, pyndep kam ka jam, leit shaw skul, ta pynbiang lut baroh, khait sei ka pisa kaba, mo, kaba katno katno katba pan ha ki skul, ki college, sei lut baroh khait namar balei? Ngi shym donkam ïa kita. Ba ngi pyrkhat ba kita kin sa long ka jaka rieh ïa ngi, kin sa long ka jingkyrkhu ïa ngi lashai sngi. Nga kwah ngan ong ïa phi, balei phim ïohi da kawei pat ka rukom ïohi? Dei ban pule, dei ban ïabeh, dei ban leh lut. Hynrei lada phi ïaid lait na kane ka lynnong kaba 91, dkhot ba nyngkong, phin ïohi ynda ka wan ka jingeh, ka spah ka phew kam lah ïada ïa phi shibun. Kan da wan ka jingtrei mynmiet, ka education kaba phi ïoh kan ym lah ban ïarap ïa phi. Kan da wan ka jingïaleh ïa phi, ka jingbun kam kaba phi ïabeh shaneng sharum, ka khlem lah ban ïarap ïa ka jingim jong phi. Kaba phin ïoh jingïarap ka dei tang na U Blei bakhraw, ba khlieh tam eh. Te hynrei lada ngim ju ïoh por ban shong, namar hangne ka ong, dei tang kita kiba shong, dei tang kita kiba pynlut por ïa lade ban shong ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha kane ka jaka kaba rieh. Phi, kane ka jaka kaba rieh ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat palat ha ka Baibl. Namar lada phi peit ba u Daniel u don ka jaka kaba rieh. Phi pule ka Baibl, u Moses u don, Samuel u don, baroh ki briew ki don ka jaka kaba rieh. Khamtam lei lei lada phi pule ïa u Jisu Khrist, u don ka jaka kaba rieh. Kat haduh ba u Jisu u ong ïa kine ki ktien. U ong ha ka Gospel ka jong u Mathaios, phi pule na ka lynnong kaba 6, u ong kumne na ka dkhot kaba 6: Hynrei ma me, ngan ym ong me, ngan ong kumne, hynrei ma phi, namar kan kynthup lang ïa ki kynthei ruh kumjuh, ïa ki rangbah, ïa ki khynnah, ïa ki samla, kane ka kynthup. Hynrei phi, haba phi duwai, rung sha la ka pulit, kane ka dei ka jaka kaba rieh. Bad haba phi la khang ïa la ka jingkhang, kyrpad ïa u Kpa jong phi uba ha kaba rieh. U Kpa uba ïohi ïa phi ha kaba rieh, un sa ainong ïa phi ha kaba paw. Kata ka dei ka nongrim na ka Baibl. Kata ka dei ka nongrim kaba phim lah satia ban shu ïaid lait. Nai kwah ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim lada phim don por ban shong ha ka jaka kaba rieh. Don kiba shu kyrkieh. Lada phi kyrkieh ban shong, lada phim da ai por ban shong ha ka jaka ba rieh, phin ïohi kan ym da treikam eh kine ki jingkular. Ma u Jisu u ong ka bainong lane ka jingainong ha kaba paw ka long beit kumno phi leh ïa ka jaka kaba rieh. Namar ka Baibl ka ong u Kpa jong phi, ka mut une uba khlieh tam eh, une uba don bor halor baroh, uba ïohi ïa phi ba phi shong ha ka jaka kaba rieh, un sa ainong ha kaba paw. Un sa ainong ha kaba paw. Te ka daw nga pynbor ïa phi mynta ka sngi da kane ka jingkren. Ngan ym da kren ïa kine sharum, namar kine sharum phi tip, da phi pule ruh phi tip hi. Hynrei kaei kaba nga kwah ngan da pynbor ïa phi mynta ka sngi ka dei ba phin kheiñ kor ïa kane ka jaka kaba rieh, ba phin da shong, phin lait na ki tension, na ki pressure kiba wan ha ka jingim, na ki jingban khia, ki jingmut jingpyrkhat. Phin kham lait na ka jingsheptieng, na ka jingpynkhih, na ka jingkhuslai, na ka jingduh thiah duh dem. Lada phi don ka por ban ïakren bad U Blei ha ka jaka kaba rieh marwei para marwei, ban shong, ban ïaphylliew jingmut, ban ïasyllok bad U Blei, kata ka dei kaba khraw, namar ki briew kiba shong ha ka jaka kaba rieh ki kjit na U Blei ïa kaei kaei kaba khraw. Phi, nga kwah ba ngan pyni ïa phi. Kaba nyngkong eh u ong, shong ha ka jaka kaba rieh. Phi pule ka dkhot ba 2 u ong, ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga, ka kut jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Phi, kane kaba ar pat kaba nga la kren lypa naduh ba sdang, ba don artylli ki condition, ki kyndon kiba U Blei u la buh. Kaba nyngkong ban shong jaka kaba rieh, kaba ar ban ong lane ban kren. Ban kren, phi, ban ong. Kane ka dei kaba donkam bha ba phin nang ban kren. Ha kane ka Monday nga dang pynmih ïa kato ka jingkren jong nga kaba nga ong kren ïa lade ha ka jingduwai. Phi, kane kaba phi nang ban kren hadien ba phi la shong hapoh, ong, kren. U Trai, me long U Blei jong nga. Ong shaphang U Trai, kren. U Trai, me long ka jaka rieh bad ka kut jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Phi, kane ka pynpaw ba haba phi shong, haba phi shong, phim shu shong hangto ba phi ïohthiah, ba phi, mo, phim shu shong, hynrei phi shong hangto ha khmat jong ka jingryngkat ka jong u Bakhlieh Tam Eh. Bad haba phi shong, nga kwah ba phin ong. Haba ong ka mut, haba pyndonkam da ka ktien ong ka mut, ngan kren. Ngan kren kumno? Ngan ong ïa U Blei jong nga. Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga. Phi, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah phin shai. Ba phin ym shong ha kane ka jaka kaba rieh, ba phin shu leit hangto, ba phin shu bun ktien kulmar, ba phin shu kren ïa kaei kaei. Phim ïohi ïa kato ka lynnong kaba 6 Mathaios, lynnong kaba 6, dkhot ba 6, ba 5, ba 6. U Jisu u da kren khor, u ong ba phi duwai wat long kum ki nongarsap, wat bun ktien bieit kum ki Jentil, u ong kumta. Teng teng ngi shong, teng ngi shong, teng teng ngi kren la ka pyrthei. Bun ktien ïa kaei, kren ïa kaei, mo, ong noh da kawei ka kyntien, phi leit ïathuh khana, pynbat ïa U Blei ïa ka bym dei ruh. Teng teng ngim ong te shuh ïa U Blei ba u long ka jaka rieh, u long, mo, u long ka kut ba skhem, ngim ong kumta. Ngim nud ong ïa U Blei, Blei jong nga ruh. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, ngim da sngewthuh bha ïa kata ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Hynrei kaba nga kwah ngan ong ïa phi hangne, ngim ju nud ban ong ïa U Blei, U Blei jong nga, uba long ka jaka rieh ka jong nga. Phi, ngi leit ngi ong pynban, Trai, me ïohi ka problem jong nga, me ïohi ka jingeh jong nga, me ïohi ka jingjynjar jong nga. Phi, kita ki dei ki rukom duwai jong ngi kiba ngi kynroi pynban ïa U Blei ban ong, mem ïohi ïa nga, mem ïohi ïa nga Trai, mem ïohi. Phi, tharai U Blei um ïohi? U ïohi U Blei. Tip ïa phi, wat shuwa phin duwai ruh u tip. Hynrei kaei kaba U Blei u kwah ban ïohi, um ïohi, u ïohi ïa phi man ba phi shu wan, phi shu ïam, phi shu lynñiar, bad phim don ei ei ban mane, ban ïaroh, ban shong, phi kyrkieh beit. Nangta da phi bun ktien ïa kaei, phi bun ktien ïa kaei. Nga kwah ngan hikai ïa phi khyndiat ha kane ka por, ha kane ka jinghikai. Ba phi dei phin sngewthuh ïa kane ka ktien kaba nyngkong, ban shong ha ka jaka kaba rieh. Bad kaba ar ka dei ban ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga, bad ka kut jong nga, U Blei jong nga, ha uba nga shaniah. Kane ka kren, phi tip ïa kaei? Ka kren ïa ka personal relationship kaba phi don bad U Blei. Kata ka jingïadei kaba jan para marwei bad U Blei, kaba phi da ïajan haba phi leit phi shong bad U Blei ha kane ka jaka kaba rieh. Phim da leit eh ban da ïathuh ïa ki jingeh jong phi haduh katta. Hynrei phi leit namar phi ïohi ba u long U Blei uba khraw. Ba phi shong hangta, ba phim kwah satia tang ban ïathuh jingeh. Hynrei ba phi leit ban kren shaphang ka jinglong ka jong U Blei. Ban ong, Trai, me long U Blei jong nga. Me long U Blei jong ka jingim jong nga. Me long ka jaka rieh jong nga, Trai. Me long ka kut ba skhem jong nga, Trai. Da phi nang kumta ban duwai, phin ïohi ka mynsiem jong phi ruh ka heh ka ïar. Lada phi nang ban pyndonkam ïa ki ktien ban kren shaphang ka jingkhraw jong U Blei, phin ïohi kan don kaei kaei kaba phylla, kaba khraw, kaban jia ba phi duwai. Hynrei kham bun sien ngi kren pynban tang ïa kiei kiei kiba long ka jingkhñium, kiba long tang ka jingud bad tang ka complain. Te dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi ba kine 14 tylli kine ki jingkular jong U Blei kiba u kren ha kane ka Salm, ki don beit tang ha kita ki ar tylli ki nongrim. Ba nyngkong ban shong, bad kaba ar ban kren ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Te ynda phi pule, phi peit ïa kane pat, phi ïohi kumne. Phi, ynda phi peit ïa kane, u sa ong kumno: Naba un pyllait me na ka shangkhawiah jong u nongriam, na ka jingïap khlam kaba pynsniew. Ka mut lada phi la shong man la ka sngi ka jingduwai, phi la pynlut por ïa ka ban mane U Trai, ban kren shaphang U Blei, bad ka don kata ka jingïadei kaba jan jong phi, ba phi nud ban ong ïa U Blei, U Blei jong phi. Phin ïohi phi lah ban kren pat ïa kine ki jingkren, lane ban duwai ïa kine, ban ong, Trai, me pyllait ïa kane ka shangkhawiah jong u nongshun, bad na ka jingïap khlam kaba pynsniew. Un tap ïa phi da la ka kti, da la ki sner, bad hapoh ki thapniang, phin ïoh ban rieh ïa lade. Ka jingshisha ka long ka stieh bad ka tih ba men ym sheptieng na ka jingtrei mynmiet, lymne u khnam ba her mynsngi. Ha ka jingïap khlam kaba ïaid kaba dum lei, ka jingpynjat mynsngi. Phi pule ïa kine ki jingkular kiba sngewtynnat, u ong, ha shisyndai jong me 1000 kin kyllon, bad 10,000 ka kti kamon jong me, hynrei kan ym wan hajan jong me. Tang da la ki khmat men khmih, men ïohi ka bainong jong u bymman. Peit, pyndonkam biang ïa kine ki ktien, u ong, naba me, A Trai, me long ka jaka rieh jong nga. Phi, hangne phin ïohi ba uba thoh, u nongrwai ïa kane ka Salm, u ithuh ïa U Blei kum ka jaka rieh jong u. Oh, ngi dei ban ïohi ïa kata, ba U Blei jong ngi u long ka jaka rieh. Phi tip, kata ka ktien ka dei kaba wanrah jingtngen ïa ka jingim jong ngi. Phim ïohi haduh katne ki briew ki rieh ha ki rieh hospital, ki rieh ha ki bank. Phi tip, ki briew ki rieh ha ki psychiatrist. Phi tip, ki briew ki rieh ha kine ki sngi, ki rieh ha ka spah, ki rieh ha ka niam, ki rieh ha ka burom briew, ki rieh ha kiei kiei. Hynrei ngi khlem pynlong ka jaka rieh ïa U Blei uba khlieh tam. Ha kane ka Salm u ong, naba me, A Trai, me long ka jaka rieh, me la pynlong ïa uba khlieh tam ka jaka shong jong me. Na kata ka daw u ong, kan ym jia ei ei kaba sniew me lymne kano kano ka jingïap them kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong me. Naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ka lynti jong me baroh. Kin rah ïa me da la ki kti bad men, ba ïoh men jynthut la ka kjat u maw. Men ïuh ïa u sing bad u seiñpuh, u seiñ samla bad u seiñ men ïuh roit hapoh ka sla jaka. Namar kata u la buh ïa la ka namar ba u la buh ïa la ka jingïeit ïa nga, namar kata ngan pynim ïa u, ngan kyntiew shajrong ïa u. Bad namar ba u la ithuh ïa ka kyrteng jong nga, un khot kyrpad, nga ruh ngan phai ktien ïa u. Ha ka jynjar nga long lem bad u, ngan pyllait ïa u bad ngan pyndonkam burom ïa u. Ngan pynhun ïa u da kaba slem ka rta bad ngan pyni ïa u ïa la ka jingpynim. Lada phi pule kane phi ïohi sa kawei de ka jingkyrkhu. Kata ka dei, ka don sa kawei de ka condition hangne kaba long kumjuh hi kaba u nongrwai Salm u ong ha ka dkhot ba 14. Namar ba u la buh ïa la ka jingïeit ïa nga, ngan pynim ïa u, ngan kyntiew shajrong ïa u. Sngap ha mo. Kane kan ka dei ba nga kren mynne. Phi, namar ba phi la buh ïa la ka jingïeit ha U Blei. Kane ka mut kumno phin shong lada phi khlem ïeit. Hangne u ong namar ba phi la buh ïa la ka jingïeit ha nga. Ngan pynim ïa phi, ngan kyntiew shajrong. Ym dei tang kata, u ong ne, namar ba phi la ithuh ïa ka kyrteng. Phi, ka dkhot kaba ar mynne nga ong. Ka wan hajuh. U ong kumno, u ong, ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh, ka kut ba skhem. U Blei jong nga uba nga shaniah, ka mut ka dei ka jingithuh kaba shai ïa U Blei. Bad nadien ba u la ong ïa kine u ong, un khot kyrpad, nga ruh ngan long phai ktien ïa u, ka jynjar long lem bad u, ngan pyllait ïa u, ngan pyndonkam burom ïa u, ngan pynhun ïa u da kaba slem ka rta, Ngan pyni ïa u ïa la ka jong ka jingpynim. Phi, kata ka dei ka, kane ka dei kaba kordor ban shong ha ka jaka kaba rieh, ban kren shaphang U Blei da kaba phi ithuh ïa u. Ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw. Phin ïohi kine ki jingkular baroh kin urlong ha ka jingim jong phi. Nga ngeit U Blei u kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jingkren kaba lyngkot jong nga. Bad nga da ngeit skhem phin nang ban leh ïa kane, ban shong ha ki kjat jong U Trai man la ka sngi. Ko Trai, kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ba me ai nga ba nga lah ban kren katto katne ïa kine ki jinghikai. Bad nga da ngeit ba lyngba kane kan pynlong ïa ki briew ba kin ïoh por ban shong ha ki kjat jong me, ban pynlut por ban shong slem hapoh ka jaka kaba rieh man la ka sngi, khnang ba kin ïohi ka jingkyrkhu ha ka jingim. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.